trong nga kori te briu tem play manu pat ban ya lam ya pha mis dang ban long khun swen hala ka trong kari balay ngin dam kho siu hagi mender shi sni long shurba arden yaki klau barben dei satang happy mi dam ka ching kermen ban chan ka lawai trong ka chai ben riu lao kin tan kin sa kin ne ki poli utra dei ka da ban pe ya ustan ka sin shar bam pong da upra ngin sa lamba su ki ba shap in you play kat ba nang mi ki swi ki la nang cha nang du ba lay ko lok da per khan pha ha shwa bangin long mra ban chiết ki nong ya lam you play to da kin ma